Balai ka jindi kiat ka kalong ka basnu. Ban jubab iya kani ka jingkali ngan yala mi phi shaka jing kai ka bakongsan mentagasngi. Pi hakapor ka bangin diket karung shakpo jingi lungba rundang jongi. Na shentur jongi shakpo karung lungba uni upai bayasno ka kapo bat ka shentur upagi hot esophagus. Hangne kumba arpo person nakata ka kiat ka barung hapo ka kapo jongi lakajit da ka kapo lungba kata ka met ka badan hakapo jongi ka bagi hot ka stomach lining. Bat nangne ka late shaka snam jengi ka bagi khot ka blood streaming. Hangne ka pan iba ka kiat mar sendrung hakapo jengi ka rung lupa shaka snam jengi. Kata ka kiat berangsa ka baga kapo jengi kamshem la kajit ka rung pat shaki ner ki barit jong ka kapo jengi ka bagi khot ke small intestine. Hangne ngidi ban shai ba baladang ngidi kiat klembam lane klemdon AA hapo ka kapo jengi ka bagi khot empty stomach ka nega kiat kan rung kloy shapo ka nerit jongi. Hangne hakan nerit pat la kejit biang yaka bat kalej sha ulivar jongi. Uni ulivar utrekam hangne ban penpra ya kita ki molecules jong kata kakiat kebayirap ban bread yaka shabar ka met jongi. Hangne hapo jong ulivar kabon bha kata ke chemical reaction ka bakat trekam tangbang anam batai pnya MP namar kibon ke scientific terms ki bang haban pendon kam kulong yengi bangin seutho Henry ngan shu batai malumala uni ulivar open pra ya kata ke chemicals ki badan hapo jong kakiat namar kakiat kalong ka basniu ka thang ya ka met jongi ka thang ya kita ki dok jam ki badan hapo jong ka met jongi tangba lengba jong uni ulivar open dilute ya kita ki molecules jong kata kakiat habang ong dilute kamut ka pentlot bor ne ka pen ha uni ulivar kidon kita kejek kenja dawai dan ki enzyme ki bagi khot ki alcohol dehydrogenase kani ki enzyme kadon hi hakapo ru tangba kam da khlain bor kumba khlain bor hapo jong liver kani ki enzyme kapen pra ya kani ka molecules jong ka alcohol namar ka alcohol lani ka kiat kadon ka kenja chemical ka basnyu ka bala ban snai cancer ya obriu Henry uni uliva bapli utre shitom ban yele ya kani ka molecules jong kani ka alcohol ban pengkela ya ka shaka carbon dioxide lene shaka kabom kata ya ka met jongi. Hangne ka proses kalong ka bajrong ba Henry ngan super lengkot bat ngan simtang ya ki benta ki bakongsan bat ki basuk yang iban sengut ho. Hangne ngi di ban sengut ho ba baro ka kiat karung sha uliva. Kita ki kiat pat ki bam rung leng ba jong uliva karung pat sha uklong snam jingi. Hangne ken ka stang trekam. Uklong snam lani uhar ulong ubanta ubakongsan jong ka met jongi. Haba kane ka rius new lani ka kiat ka wan bantit ya ka jingkhang jong kani ka klong snam jongi. Uni uklong snam umban si uhaban pli ya ka jingkhang na ka banta jong ka kiat. Hangtakin ka pengkulmar ya kata klong snam jengi mar sendrung hapo jong ka snam jengi kata ka pressure jong ka snam ka dunano haswa bangin singot hukum nu kan niga kiat ka pensniu pat ya ka met jengi ngin singot hu shwa kumnu uni uklong snam utit lani utrekam POE ba uni uklong snam ulong main supplier upa supply yaki energy yaki jimbam yaki bat yaki oksigen syabaro ka weka met jengi lapan yasno lani connect ya uklong snam Shabaro ka weka met jingi lang bagi thiet ki basau bat ki thiet ki bajarngam kini ki thiet ki basau ki bagi khor ki arteries kat ba kini ki thiet ki bas jarngam ki khor ki vein kini ki thiet ka basau ka long ka thiet ka ba a jimbam ya ki met jingi te ha ka por ba uni uklong snam utit uni uthiet ubasau la ban ong ulong kum o delivery boy ubakit ya ki jimbam jingdi ya ki oxygen leni ya ki nugu tier ki bande ban supply shabaro ka weka met jingi ti hakani ka por haba uni uklong snam upom tuk uni uthet basau ubang ngak ai kerteng mantan delivery boy ukit ya kini ki jingkit per deliver leni usam ya ka shabaro ka weka met jongi bat haka jokor kom baro kini ki dikhot met ki badan hapo jang ka met jongi ki longkum ki yeng ki sem ki bala pelang lupa ya kini ki nyut ya kini ki jakla de marsen boy ka snam lengba kini ki thet ka basau ka kut no hang tahi Barkas nam kaya lengba pat ya uthed ubajarngam uni uthed bajarngam pat ulongkum ka municipal ken ukit ya baro kita ke jakla kepala pelang dak baro ka we ka khot met jongi phide ban kan mau hang ne baki thed ki de tang lendi ya Henry ka noyat lendi pat ka de kasnam haba ka de ban bo ya kinu ki benta ki bakongsan haman laki we pa ka we ka khot met jongi ka simpat ya kita ki nyut ya kita ki jakla ki bakala pelang lupa ka met jongi bar kata kasnam karra ya kita ke jakla bar karung lengba ya ukidni uni ukidni upun khoj pat ya kita ke jakla ki badan hapo jong kata kasnam ki bala kentai daga met jongi bar kumni haba kasnam ka khoj biang arsen ka leit biang sha uklong snam jongi kita ke jakla ki bala pun khoj dan ki bala filter da ukidni pat ki le shabar ka met jongi lengba ka umbenji bar kata kasnam ka ba khoj ka kit biang ya ki mar ban supply biang shabaro ka weka matching berkumne shukumne ka circle baro shisngi bat baro shijing im jongi tongin phai biang shaka kiat menta
haba ka ni ka kiat ka rung hapo jong uklong snam kamban se ka haban supply ka shabaro ka we ka met jongi uni uklong snam bopli syam la design yu bon filter ya kinu kitiar kat badon hapo jong u ai be cheki we barkum ne haba uni uklong snam upom leni utit ka ni ka kiat ro ka ya rengkat bar kata ka snam lengba jong ni kithit ki basau badena kata ka daw bahaka to ko por ka ba phidi ya ka kiat im sngaw ai namar kampat trekam kampat rung hapo jong uklong snam jong phi bat haba ka rung hapo jong uklong snam ka supply ka shabaro ka we ka khot me jongi ka kantup ya ka brain lene ya ka jabeng jongi mar sen rung hapo jong ka brain kani ka kiat kalapun kul marlut ya kita kinong tre jong kata ka brain kini ki sel ki beton hapo jong ka brain jongi ki longkum gi engineer ki ban control ya baro ka we ka met jongi timar sendrung ka kiat kini ki sel lene ki engineer ki betan hapo jong ka brain jongi ki la kul marlut kini ki sel ki ba control ya ka brain jongi ki ba control ya ka met jongi baro ka we ki stang ban tlot rekam perkumta ki la kul mar kim la shuban control ya ka met jongi badena kata ka daw ken bangim la shuban yaj ban yeng ngim la shuban le ya kinu kam hagor kom ka bade kim la shuban adjust ya kor kom yaj jongi bat ka khata ya baro ka we ka met jongi ka khmat jongi ru kam la shuban yo i bha ka khti jongi kam la shuban tre kam bha bat ka kajat jongi kam la shuban yaj bha kani ka snam ka badan ya ka alcohol haba ka rung hapo jong ulongs jongi ni ulongs ude udo khot jong ka met jongi ubade ben pej ya ka ring bat ka penihar men sim jong ka met jongi bat de na kata ka daw ka sma ka jing penihar men sim jong ni ki bru ka bedikiat kani ka alcohol lengba jong ka snam ka le sha ka skin le ni ka snido jong ka met jongi ru bat de na kata ka daw ka staman pher ka dur jong udi ubru bedikiat pustang ban sau ustang man mis ep bat ka smakiat kani ka match leni ka sni do jong uru kani ka alcohol ka pun slow ya ka kom trekam jong ukit niru uni ukit ni umla shuban observe leni ban kejit bahaya ko bat de na kani ka daw kile penchi shipang bat haba kile penchi kam ta shipang ka terkhong ka match jong ki bun sin yo i ba kani ki bru ka bedikiar ki belabu aj bha kimla shuban control ya ka jingle penchi jong ki bar kile penchi hang to hi hapat lun jong ki ka daw ka long ba ukit ni jong ki umla shuban trekam ba badai hang ni haba ki beteng shia beteng bandi ki jakno ya kata ka jing control ya baro ka we ka met jong ki badai hang ta kin ki khot ba ki yap kiat kim shim la yap hende ki shu yap kiat haba ni ka kiat ka rung hapo ka jabeng jongi ka permi ya kata ka ja chemicals ka badai ka daw ba jong ka jing thakhle jongi badai na ka ni ka daw ubri ustamon pre bad ha ka step abot par uk thakhle ka ba ki khot ka hangover uni uliva hagawe ke liang haba u yele persya ya kane ka bor jong ne ka kiat umla shuban pemi ya kita ki glucose ke ban ai energy ya ka met jong briu badde hang taken ki briu ki stang ban thakhle ki stang ban tlot ya ka met jong ki haga bor ka ba ki khia pon step ta haga nugur kom ka ni ka kiat ka khata ya ka met jong briu ka ban kong ai ka de ka anemia kata ka bor jong ka snam ban ra ya ki oxygen shabaro ka we ki khot met jongi bat haba ka ni ka snam kamla shu ban ra ya ki oxygen she ki khot met jongi hang ta ka thau bon ki jingpang ka kiat ka khata nangkong ya ka khpo ya liver ya uklong snam ya ka jimut jimber khat jongi bat baro ka we ka met jongi nganges kem menta ka singi plus ngau thu kumnu ka ni ka kiat ka rung shi ka khot met jongi bat kumnu ka khata ya baro ka we ka met jongi lada fidan kinu ki jingkeli filaban keli hapo jong ka comment section lene filaban visit ya ka website jong ka bang ai kartang remingson bawon ya ka link labo ha ka description jong ni he video ha ka ba filaban yo ya ka detail ha ka jing de ba ka ni ka kiat ngan ailut ya baro ka jing tho kumnu ka ni ka kiat ka khata ya ka met jong briu da ka jing tho khnang ba phin shai ba ha ka jing de ba ka ni ka kiat in second do pi ha ka bi par ki video tad halo ta ka por bye bye stay safe